Teka kubor ngawara ka kubor sinam pemai, amen. Namar ba dem sinam pemai namar kata ka kubor ngawara ka kubor sinam pemai tingi la ya dep panya duwai. Tingi ya bebe chunga jin ke jo uble tingi ya pai lang baknya. Naga jing wai sam kalunong ka ba riu kusan kadekot ka ba cut way. Ayu ka Bible ka au. Me ben pong pan sniak ya ka sinam. Da ka jing pa jo me. Bat kilenti jome ki penjau klen, amen. Kini ke keren ya ka jing pendan buram ka jong ublay. Ka jing ka pansnya ke keren ya ka buram ka ba ublay upwa pan pendan buram ya ikun ki jong u ka jing jau klen ka keren ya ka jing kurku, amen. Ka keren ya ka jing jau klen ka keren ya ka jing kurku ha ka jing em ka jongi Henry kamut pat bakani ka jin ka jong ublay kala kren kala lompet. Amen. Kamut bakala kren balaong ba ben phong pan snyat ya ka snem da ka jing bha kamut baro ki kristan kin yo ba yo tau snem u bala penan burom ni ka jing penan burom ka kren ya ka kren ba pi yo ka jing kot ka jing kia pi yo ya ka kam ka jam pi yo ka long yeng ka basuk ka ba kemen kamut kata ka dei ka ba ublay u yo ban penan burom ya kita gikun Kristen mereka mut pat ya gikun Kristen barokon Henry ya kita ken ki Kristen kiba penlut ya ki snem ki por ki sngi ki kenta ki jong ki hakamon ke jong utrai men nama ladangi ong bakak ti ke jong ble kala kren kala long lot te ke mon labakla namar ngi i kababon le ki kun Kristen hi kiba ma ki jing ki jing le ki jing jar ki babon jan men Hoi ke jing tunjuk ni deban mat, henry ni deban long pat kinong job, henry ya ke jing jar ngim deban pediang amen. Namar ke jing tunjuk pat ke jing jar ke don ke jing ya per. Dau beli wialam masakran ha weka sngi syapang kata ka benta namar kata bapin yo hi ya usnem ubala kurku kamot ni hap long ki Kristen ki bapen lot ya ki snem ki jongi tang panle ka mon ke jong Amen. Kumba menne nilai keren. I know you try ba. Pi ba pi don ni ko don lo ban wan chaka yeng utrai. Pimla na wan ta ki way ba pin up ba pin slam. Ba dei ka por ban wan pila hap ban wan namar on la poi kata ka sngi ka utrai wan shawl pi kin mai ke sati ki ba bit ba ki ba start. Kimla ban up. Namar ka dei ka kamram jongi kumbal oi pastor ba ni de ban don ni ka jing sliang. Ya tak jing frang bat nyim la pan up yanu ru namar kapor kam ju up yanu amen namar kata to pin lot iki por kisnem ki jong pi dan ba pen sngob ha yo try ladan iwe ba kali yang ngai ko we jing kali yong pi sngo kum no hato uni usnem ulong usnem ubala kurkhune ubang kurkhune kata ka jing kali bat ke ka jubab jonga kalong ba om judan snem basniu yang kita kibriu kibale ya kamon ka jong amen haleluya namar nado ba ula thau ula penlong ya ka perthai uklam ong ba ngala thau sniu henre ula thau ba kala long ba amen kawai ka sni ula thau ba ka babot ka jing sniu de mangi ni thau la de mangi ka jing sniu ka sawan ka jing sniu namar kumbangi bet kum tahi ni hapan ot amen ban ngan pin shisai kata ngin ya pai sam kalnong ka ba lai punyo ka khot ba khat khandai ayu ka ba bu ka ka jing ka jong ble ka ong kum no ka kin om yo le ran ha pa por ka jing jing ja bat hakisni ka nem sniu kit kadang amen kabon om tan nem sniu iki banget yu amen om tan nem sniu iki banget yu namar kata ki banget pa yu wat haba usnem ude usnem u babaha hari ki ma ya ka nem sniu ladam ta ki supang be chutia be hajin tia hato kam de ka nem sniu iki lada ka yeng ka ba shukun rum kan rambet ka bam dan jing sok hato kata kam de ka nem sniu kababot ya ki kun hi ki be ye yo try what happening kan nem sniu ru ka tin jong ble kala pular ba on pen kedang ye ki kabot lada dan nem sniu ru kamot om lele hangi te dan nem sniu amen
Namar kata wat nom shapting ye ki ba hoi news ki jingya tho lupa ki ba bon bakan salong kumta hanre haba piye ju utrai pim dan kan man kuslai kita baru kha habi ban pendap hanre nak benda ki khon ki jong utrai pat Om julele kumpa piyo iu no waru hot kanam sniu kalau long yang baru layak udah baru kaya yang kayak jong no wa lapet man. Namar kata om julele sniu kita kipe ye utrai namar ni kipe ye utrai ni don hakatap niang ke jong u ni don hakajakare ke jong u bat ke shua bakan tur shangi ka hapan tur leng bayo blay bat ke te ke balak banele yo blay kam don ke hapan ni don hakajingda ka jingker ke jong utrai kabamot don dan sniu don jingpang don ke ru kabalaban tak tiingi namar ni don hakajingda ka jingker ke jong blay man. Namar kata to pin penlot ikipor ke jong hi man ben sngau hayo blay te usnam man la usnam pin yo bet usnam ko babaha na do pangalap diang yo try ngam shimle yo i but don ke bas niu hakakti ke jong try nga yo i tang ka babaha sudah man. Te hila banya yip hi ala de shimet kani ka snam ka balalet no kalong jinggur khu ne em pi ha to ble ula yo ne man kur khu ye pi ha kani ka snam ka balalet da ula kur khu to nang ya sha prang man kan sngo bhai u ble ba pin nang ma de ka jinggur khu bat la da phim shim la yo pat ya ka jinggur khu te ya phai la bat nga na de ka jo u ble sang san huai ka khat ka ba shipo ayu ka bible ka san huai da khat ba shipo tu penlong ka do ngot ka ba thamai hapo jonga a ublei ba tu pen thamai ka men siem ka ba bet hapo jonga amen la bis ngo tho ba usnep u balalet no phi ma de jing le jing ja phi ma de jing ku kamot phi haban du wai ha ublei ba phet pen thamai no korkum shakri blei amen phi haban pen thamai no sedang no ban pen ngo bhai ublei le ya ka mon jong le yit ha pidang dunna ba phim selamat ya ka jing ku ka jong play pi hap an tum mai yo ya ka jing ya dan ti ka jo pi kum no pi ya pi hap an bet pho ha ya la de pi hap an puli ba ka jing ka jong play ba da ka jing ka jong play ka pran prosya ya pi hap an ko ngo pen tum mai lo ya la de ba phin selamat ken ya ka jing ku ka ba u play un yo an ku ya pi amen then ya pet show Isaiah sau pau du khat ba lai pu wei Henry ba apmi yau trai kin pentamai bor kin hair sedrong da ki thap nyang kum ki pukni kin mare bat kin sngow luat kin yat bat kin sngow luat amen kin bat kin sngow that kin yat bat kin sngow luat kita ki bandang ban apmi yau trai kabamot kakji ka jong blai ko ba on pentamai bor nga de gabriel ko ba shu puli bible bet shu ruai bet shu ai ki ru play bet shu le duai bet ngam ju tre kano ka kam nga shu shong be gale tang ta kam taru ngani thui pi nga hap pentamai bet man la ka sni man la ka kentang hap yit ya la de yo kum no ngapum bakla amen tala de dei le ki to ki bedang hap tre ki wi pat ki kam ki de ki bat tre full time kan no tam te ka bat kita kibandang ban apmi yo try apmi be yo try ha pi apmi be yo try pi yo ya kata ka jing pen thamai por amen pi yo be ka jing pen thamai ni hap ban pen thamai man la ka sni dei re ban ong ba ka jing pen thamai ka dei tang ya u nok pop han re ni hap ban yai pen thamai ka jing em ka jong ni hap ban apmi be yo try jong ni hap ban up be yo na ba Klam ma u ngim la ban le ru amen but piu i ki di briu haba ki phong ki jang ki bat mai itna ba dai i khu itna kan no tam la ka jingim ka jongi ka shu mai ben om don ke ka bare tan ka jing mai shu itn shan pe ka jing tan shan briu play haba pi pet itna em tana mar ka ta don kam le ni bangin yai pan mai bo
bor batang kita hi ki ba shu ak mi utrai ki ba snow tho ba om tadi na la de baro kadon ha utrai tang kita ki ba la ban yo ya kata ka jing im ka ba shu yai pernai bet ka ba shu yai tin shan bet bat ko ong no ko ong kin her shadrong dakat thap niang kom ki pukni ka ba mat ka krani ka jing tin tio ka pukni ka de ka ba la ban her kam shadrong bat kam shadrong amen kiba ap mi yo utrai ka ba mat utrai un yo an kin tio ka jing im ka jong pi shadrong bat kam shadrong bat nginom plat ba ka peneng ka de ka khat ka jong u bat ka kendau ka de ka jakayo ka jat ka jong u bat lada pi long ki banang bat ap mi yo utrai ki ba yai pen samai bore pi ka mut bara bor hi hapan syong ha ki jat ki jong utrai man namar ki ba pon sin ha por badang sedang ban yi utrai ki la ha wat ai ka por ban syong kham slem kat badang slem dang slem kat ba ble ulan nang kentiu pat la sedang that ban syong ha ki jat ki jong utrai de han kat ba utrai unang kentiu ye pi ka ba mut pi hap ban nang yai syong yai dem ha ki jat ki jong utrai man ba PE kini ka pukni haba ka thmu ban lute ka ai wat na jingai kala ban yo I la da pi long shi shai ki priu ki ba uple ula yo ban tin tiu ye ka jingem ka jo pi pin yo I jingai ye ki ai bar khoi pin nam rai ki ai bar khoi pin long ki priu ki ban nam long ki ba lap la ka ba shi yo I da ka ka khmat ka ba ta ni hajan ba phile ba phila ban ba be pa thaden habon hari ini ki priyo ki bala kentiu ki jinglong man sim ka jong ki yo I sha jingai ai barok khoi man bat haba ki rai kim jubah kelang amen namar kata pi ban long ki bala yo kentiu da utrai khna ba pin yo I jingai ki ai barok khoi ba ka jeng ka jong ublai ko ong no kin mare bat kin om sngo phat kini ki priyo ki ba ublai ula kentiu shi shai ka jinglong man sim ka jong ki ngani tho ye pi hap ten ki jing ten jo ki ba bon jat kim ju thai henry kin mare amen bon sin habalawan ka jingten jo kidon kiba sa no hajo kila thai palat kila sngosi kidon pan kiba la phai dien no don kiba shu yai suki kamot ki poi sho sha kata ka thong ka ba ki thmu hari kini kiba la kentiu hi ka jinglong man sim ka jong ki kiba la ban syong ha ki jat ki jong trai ki pan nang ban ap mi yo trai ha pedeng ka jingten jo ru ki mare stat amen haba mare stat kamot poi klo haba shu mare ke poi klo dai pi shu ya ru pi la ban slam pi shu yang le te pi poi shu re khai de le te la kot sindan te rai kini ki ban nang ban ap mi yo trai ha pedeng ki jingten jo ki ba bon jat ka ba mon ki mare pet ha ka jing shakri ka jong ki ba chisin bar mare kamot ki poi kloi sha ka thong amen hare balai ba ki kristan ki poi kloi sha ka thong ki sa phut hajo jelebi hajo shi hajo lo kum ki khon kristan ki ba poi shu sha ka ri kanan kata ko lo ni pet kini ka sau poi kini ka lanong ka sau poi kini hang ni hi ko ko snap no jar hakmat jonga ko ka daw lanong bat kikin jaban riu kin ya pen hamai ya ka bor to kin ya wan hajan onda kumta to kin ya kren to kin ya wan lang hajan sha ka jing bisha ublai hot ya ka mariang ublai hot ya ki riu ba ngin wan sha ka ta ka jing bisha ka ba kin jablai omde ka jing bisha ka ba omde ka jing bisha ka ban penrem hendrai ka jing bisha ka ban penya kendo hendrai la ya kren ya ka jing shisha ki kristan ki jongi kilong kita ki bri ki bamla ban ko ngo hanrai balai ba kini ki kristan ki bonte ki husa ben hajo ki poi kloi sha thong na mar bala da yakren ni ki shisha haba uble ukren ye ka mariang pikin ma haba usne ye ka duria kala long jai la sne kan kala long jai hanrai haba hukum pa ki bri bon sin ye ka jo shi ye ka jo kim ko ngo amen kalau sisya ka basngole ran ada perkat ikatan nama bakar ni ka mariang kadai ka ba uble usu penlong hanrai tang shi kentin kila ko ngo kata ki priu pat kerani ka jo ya ka jo ngane nga jo ampun sin ki para junga to we poi klo shi ka jinga sa hanrai hado menta ngade ta mangai ki poi klo shi mane natu kat nos na menta la shakri la jadan sans na ni ka jo hanrai kim chu pointe kim chu lete
kali ke jing long jung Gibril nama kata kim poi sya thong bang ayu ublay kawai ke jing doi ka bang adwai ngayo man bat ki ba pon hi Gibril yo pilong ka Gibril ko baso baleng nam sok ngako ngote tenga kwa barok ki Kristan ki long ki ba ko ngo kumba ka Maria shisin kran la ko ngo amen hara Gibril hatu ki ko ngo bon ki ko ngo bon ki ai shi bon ki daw balai nama lakong yo Adam bubaning kong te namar katangi haban long ki Kristan ki bakong yo Adam uba kaddo uba long Jisu uba wat ya kajinya bro uklam ternga hare ula kongo bat ula pendem bat blegu ula yo bat pendan burang yo men namar kata ngin nam long kong Adam uba ning kong nong kong Adam uba kaddo bat ni haban kongo ke ke ba piyo kajing syakri na kaniga jaga kaba mano wakran hangni pastor lane mano hisno tho ki hikaya ka badai ya le man persyang pekat bala wa pinla bande kata ngai mo yutra na do banga priang yutra danga klem tia makna men miro si banga poi ying mani ngam tu sam tia ki kmat ngape banga snap ki hikai ayu bat kat bai hikai ngapan bor pai na ublei banga la ban le badaka kerteng jong trai ngajula hi ban le namar balai utahi balakot utahi penlah habangi don ni kamuan amen rebon si kau ngi dang de tang Gibril ni itlat pelat ngamla katu perkoi de kejing ai daw bat kejing bom don ni kamuan namar habat don kamuan kamu la baik namar om de mangi bala hanre utahi badan po jungi uba penla engi ban le eki barokoi amen namar kata bi kwa ban poi she kathong to ni long ki ba ko ngo ku ba mare ko ngo kandung asu tuna habang perkat ya ketu kaba Joshua usneng wat ya kasngiru kadang ko ngo ya ke porom jiran manu bala ban pat re lala ban pen ko ngo kadi kasngiru balai namar ba kita shisha kita ki priyo ki bat it yo play kita ban le shipon ha ki kamba ha ba jigem ka jong ki bat ngasngo ngo shisha yo pra ba lada ki priyo jong ublay ru ki hukum mi ka ki ko ngo hare tang ki priyo hi ki ba kham ki ba sai la ki ba lada ki sngo mon ki le ar kim sngo mon ki le bat ngaru ngala jule ngaru ngala jukrani ki ba kadon ko for le tho epi ngaju i ngapa i jisu ni jisu usneng ka duriau usneng kal ngaru ngan praktis kan le ngam kalau pulih ka bang ngaju le ti don tagi skan sipon ba po dukan janga masya dukan tu mencua te le no doai kan ya be tagi skanan ki yakin gitu ki brewe sang bayi dan la ha saya ka skan ka doai ka be na kita ki milo tagi skan baru kaya nado kata kim juang shrei te para janga ha be saya nya ka leo be saya kai ngam be ki bo boleh ki chuan shong hai jangan bat kita kimi shisha ki pet shisha tengah perkat ko lada i le ka mon ka jong trai ne habangi hukum ki le ta ma ka bas ngosi ya ki brio ka ba ha nga ha pa chu nyat jubar ki brio hadrai ya ka marian lane ya ki barokoi lani krente da slap rumah shoma ni trai to penrang no nu slap namar pa ngamtan syatri re la ko ngu hadrai ya ki brio te ka ba shisha namar kata ngite ki ba dan hang ne kat bala bani osngo to yilong ki basu kongo we simple blue lek tambah aja gitu amen amen glory musya ka thong bat ngini pe mentaro kat ar Batot pensriem rengkat ya ladi bat kene ke pertai le tu pen kelador no ya ladi ken da ka pen temai jingmut jong pi nang ba pin yotem ka ba kumdo kalong kamon jong ublei ka ba bha bat ka ba pen snow bha bat ka ba janai de ba pin yo hi ke jinggur ku man lo snem kabamot ba ni hap banlong kita ki banam penya seriem shu ya dia bakal ka pertai man ki jing rai pertai mlong shu ban sngap ki kartun ru ki ba pi pen pe ki khon ru pi hap ban nanang ban pet namar ki babon ki de ki ba wanra sultan ka ba penlong pop ki khon ki jopi te wat ki jing le kai ru ki ba pi le kai kalong pi hap ban nang ban le kai kan tam pi ki badang samla
kemudian ngasih yui ki don ki kun Kristen ki bayalam ya kajing mani kajing ro hanrai ki lekai gitu ki jing lekai boxing lani gitu ki karate gitu ki wat gitu ru amlong nama gitu baru kai ki ba pen sau de ki ba hapan pen sau iwe te don ki ba dukot ka ti don ki ba blue ka khmat ka kum ta ngapet ong kum ki kun Kristen ni hapan nang manjet wan ki jing lekai ki bani lekai ru ki channel ki bani pet pi hapan nang ban pet wat ki channel ki ba ha ru ngakwa ban ong ye pi la penlut pot pala hang to ka turu la bakla ka badai te ban pet Henry la pila si penlut pot hang to pim dan pot si ban puli bible pim dan pot si ban duai pim dan pot si ban yasa pim dan pot si ban rakam hayeng san kamot ka taru la bakla ngimte ban dunia seriem ya lebih bat ke ni ke perten pihak anlong kita ki bas start bah bat umlong ban yalet cuma bentar dari belet sangkai ngamtet pi sia pi long kumno dengan keren ni ke badan hapadon ko jonga lada yalet sangkai na kadong na kusnong lada ki ong hi ban yatem ni jing rai prothai te bah stop nailen belengin ya kle milai jak tunglang bat ke ba ke basnio nomar ka tin jong lek ong dan ta ayu ki khon ki suit bang blade dan bentai ayu mo ki khon jong blade apa ki khon jong blade dan bentai ayu dan bentai ga jing sai pa jing dum gam dan jing bentai ayu tengi kum ki khon Kristen kamot na dong sha dong ni imdei shu bangin penya seriem bat ken ka perthai ni hapan long ki ba penya seriem no ya de bat ki khon jong jing sai ki khon jong blade kum ki tu ki jing lek kai ki ba ki lek kai ki tu ki PUBG ne ki tu ki Mobile Legend ki tu par khoi ki tu ki bas ni ki kino ki jing lek kai ki ba pi lek kai ma pi ne ki ba pi hapan ya let ten ne ta pi hapan don ne jing start ki kwa pa ni pa jing ku kwem kabot pi hapan da tip bahai ka nanti nama kata ai mo beli mulai kai ngai si pon ki bat ngayo pan hikai ru ya ki badan hapo ka ministry bat kat shi bala ngai le ban hikai bat masih perkat ngong bala da kin chule ba je ke ba utrai la hikai lang ba junga la sok hi ban yo badeng nang ni na khndo na mangala hikai si pon ki ba kakti ko chong blai ka hikai hi ngi ba ni le ban hikai si pon ki ba khwat ya ki khon jong ka ministry kom I pastor ngangen ilah hikai si pon ki pi hap ban long ki ba ko ngo amen I don ka jing klik na ba jong pi ki khon jong ka balang te ka bamot pi hapan long ki boko na ba teng ki nok shara ki la hikai bhahi tang ba ki khon pat kim tre ban ko ngu te la da ki ko ngu ben wat nom penya seriem ya la de ba ken ka prothai karukum kren ne karukum rakhi ne karukum prakhat ne na dong shadong ni hapan pen thamai nim de shu bangin long kum tu kum jo bat kini ka benta ko ba henry to pen la do no kani da ka jing pen thamai ki jing mot jong pi kani kaju wan bah ka jing smo ho baklang na ki khon Kristen bala da menta hapara baya syakri ne kumne hapara baya syakri kumne te kumnur dan manur ba benthot nang ne ya pi te lada ka jing mot jong pi kala thamai to kwa ban ong ya pi de ban sngo tho ba pi de ban ong de ri to benthot engang radio sultan ubi ban rung hai to ban benthot engang nganom thot harengan ruai pen ban nam ta jong I bat pi ru pi kren bah ba te bri ruin saklet no en sa thaj no wala da iles ni ru te en sa perkan ni thaj les ni fi les ni ke te kate pa yang kren bah oh I no nama kata ka ting ko jo blai ko ong em ba la do blai cham ngo pha te ka long jing punya so mo ba unong shu ru ka de ka ta kan ba ni thamai ke jing mot em da ki pen thot ma kana ro pin thot re pim ong re ba de I tu I bri ne pin ngo tho be ba de u se tan u ban le ya to ba don ru ba to ni ki bo ong ba ki ong kumno ki ong de tang ki brio ki bang bom pa long Kristen ngala ban sia hanai ki brio ki bang long Kristen ki balai wan ji seng lang ki balai bang sakramen lang ngamla ban sia ki hukum kita te ye ki hukum kita ko ngamla ban sia hanai kata ka bakla ladang ini phai sia jing em jong Joseph hato ki men jong Joseph kim dei kita di batit yo blai kide na ka jo kalong yeng hanai ha ki les new yo Joseph hato Joseph ula les new ki Joseph uklam les new ki nama kata habala sya di mrau yo ula penlong penban yo u bahalon habala sya tap yo u syapo bendi ula
unong apendi ulabu penban ha kakti jong uban pet ya gitu ginong sa bendi amen namar kata ngapa ban ong ya pi la ki jingmut jong pi gilong di batmayam ki jing tunjuk pin mat ke mamat u Joseph henry pin long kinong job pa pinam pusrai ngapet u Joseph ai tenat ka jinglong jo ubat ai ngoi ublenga ngolong kunto ki jing tunjuk ki bon tang banga job bet ban ngam ju kusrai e ru em haji shisha la syara ban long rau te ban long rau la sngo ho hi te henry hanu ulong upoi haji ru hanu jenjar namar pembangong ipi baka jing tunjuk pandai ka jing jenjar ka dikalak jong ka jing tuntiu namar kata ngide ban singo ho ya kene bau baju pot yenu yenoru namar ada pot yeno ka bamut pin nam yo amat ya ka jing ku ha ka jing em ka jopi pin nam poi ploi sha ka ta thong pin nam yo amat ya ka jing sok pin nam yo amat ya ka jing men kata kolong ba pi thau te mat de pastor ne mat de teman basan ne mat de ki bala syakri bahayo blei ki pentot ya pi kamot kimat ajin ken hi maki ki hakket hi maki mapi te wajutot lada pi pentot pina di ngri ke jingmot hi ka batmai kamot pinmat betang ki jing ku kumbau Joseph uma ya ka jing ku amen ba chisho ka jing ke jong blei ko no Kolosai lai thong ya pe ayu ka Bible ko Bat pilakop yung brio bat mai ya ubadang penlong mai ha jing tip kat pakum kedur jong uta ubalang thau yu pilakop ne em kak jing jong le ong pilakop yo brio bat mai pilakop ne em ya kedur jong uble mentala da ki brio ki yo kun ki ong ini kun I kong pai kong kumi si ong ne mta Tengi wa habang ilalong Kristen ni di ban kong ya kedur ke jong play tang ba om dei pat ke ni kedur mereka jinglong ke jong play man te la da pi kong ya ke jinglong ke jong play kamot ke jing ku te kilalak lupa ya pi amen han rei ka bas ngau si pat kalau ba bon sien di Kristen ki ong ba de krut ha ki ong Kristen kena setan ke kam amen te ngana example mentar Lada I kukong I wan pre bat nga lasa I pre bat nga hayin jonga te da la put penai pan I let pan bainong na I pastor Tony te I pastor te insong te kabriu kalabit kalakta kle dene haba tre bat nga te haba bainong nga em te ki Kristen ki papon sim kim yo jing kur na mapalay ki ya tre bat usutan dala dat kampat em ki ya dwai ki ya pan ki na ulay ya bisni be ya lorni be ya asap be ya thok be ya syukur be ya lepop be kat bamonem dala dan kampat ki saya dwai tepi ya dwai hadu kata-kata bat kim yo mat pada ke jing kur na mapalay nama ba kila baklaten haba ki tre ba setan ta habio setan dan ayu ban ai dan tan jing tepi jing kur judan re amen Hari haba pi tre pat nak to blai ka bamot ba pidon hok te ban yo hari blai jini upha palat wat haba nyibla te ban ai ka ba hatam sha blai bat ni pen singo bahai setan hari udang jubab ini pitep balik jubab mana example pi la pi de ibri was bona pi let chiyo dan tu ki kakrong gitu pimitoi gitu ki krongan pi ai dei te wat ai te pinong Kristen ki balong kinong krong Nalo pemlek ya kaman ke jumlah di pantar ubli udang air pi tambah dau air unam air kan kat kum ke jing dan kam ke jeng un air kat ke bau ngobet ke dan air amen te namar kata lar pi lompat kum ki kun pi tre shisha kum ki kun kum ki syakri ki jong tra kamot haba pi pan pi yo ya kata ke bainong hok ke jong pi ba ubli le ba ha kalau air palat ya ke ba pi de ban yo amen pi syakri utra air palat ya ke ba pi de ban yo han re ke ba ngosi kalau ba bonsin ki ya le be kam sultan dala don kampat saya pan ke nong blek te han re kata kalong ke ke babak la te ka jing pun kot kalong ba la dani long hi ki Kristen ki bala pen thmai shisha kamut man la kasni wat chuklet dan puli ka jing ke jong blek amen bangate men chua bang pan ai jing kren kumne apol nong hisni nga puli mentate bang ai jing kren nga duwai ki priu ai tengah puli kamu riu lenong lada duna palat lai lenong
Te kata ka baduna palat ya kalai nong jede ban penduna. Ban pule ka tieng ke jong ble. Bat kibabon ki lalong Kristen hre ka tieng ke jong ble na do ba sedang do ba pot kim pala ban pendar. Hareka padang em ni de ban yai pule madam si spasien ru ya ro utrai. Imte ban ong ba ni la de pule la biang ni dan te wi perlo jongai ya ba ni ngam ta la lais ni klam pule Bible. Tengok balik klam ta. Mo em lele ta ma kan mau pa. Ya katu ketian ngalala lendet tu ketian yang kenal. Tengok tak saya kenal dong tu kaca apa bencisnya pi kedang men. Yang ani pila pi kedang beriwe nga nam den siapa nam ta. Tengok saya kenal kan bang ngaban tu kaca tu sini pi kedang pi kedang. Di orang mam kedang tengok kasian job le kalau kunta kan ni hampuri man na kasni. Wat nam sngo sarang bang ngalala lendet. Ya kapai belum dan kam syo ban ra Bible. Pilala net makna ya Bible pihak puli nama ngantarai ro pinla ndo ndo badang ndo bakot. Lada pila puli makna sakano kanuru. Dan dali jing duna hang ne hang tai nama kata lada pi kwa banong ki brio ki bala pen mai pi ki ba pin ma ke jing ku man kesni wat jupep an puli ka jing ke jok blai kembang ong e pila da duna palat laila nong kata ka baduna palat. Pihak panruai ru, amte na panruai tang ni po jaka ba syakri haye pihak ini ruai pihak ini hakti kabaman kusutan numla banrung hari yang kesan ke jopi. Amen. Amen. Bat pihak panruai ru, panruai amte tang panruai tang na mentaya la dia banyak site na kota kibabun kimajing ruai, amen. Amen. Hakoi kesni ngalayo ipau. Kidan kita kibriu setan shibun ha kita ya red ban penggulmari kilong yeng te wan kan tau ibriu ni kita kibriu te kilai le rong rot kita yen je kibriu par phai tambah ni yen jo pi pat klan nut ra ban man rong wa ban le uang ba ngayu i ba pi sia pi tanya duai pi tanya ruai tak ada klan man rong amen nomor kata penlong ke jing sang yen man na kasni ke jing puli Bible ka ba puli lang la puli si dikat arkat ka ba pi puli mar man par utrai pi dan puli kambon bat ka ba duai lang la ban duai Siteng kentane ar kentakat ba pipet ya kejingla jo gitu gi bayidan lang na marteng teng kidon ki benang trot kinom la bot te henrei ka bam param marwe pat marmen kidon kam banchong hambon pat utrai amen kita gi breu ki bala pentemai ya kejing em kejoki te dang ben ha ni lang don hiwi be keli jing keli nga yong kong kak jing kejong ublei ka hikai ba lada umya duai re angut lane palat te kemud ublai unom juba i pensiong nong rem nakane ini pet ini penkut hakane ke Matias kat pra kat kendai Matias kat pra kat kendai pat na ong happy balada a ngut napi kini kut lem ha ka kendau shapang ka ru ya ka ba kini pan kan long ya ki na pa Jongau bahap neng, te yang kemud lada mdan re almut te kemud uble nom snap re ke jing duai ke jongi takada ngam ju duai shu mau kata te pila bakla nama kene ka tin jong ble kamayan ni haban smuko kabut kuno balik ke ong armut namarba hakaga kinjado piri yang abang ada marwai te henre lada ngamdan menu ujisu kabaga kerteng jong Emmanuel lembat ngi udan bat ngate ngam long marway show amen te kabut dara pi duai marway te kabut kam kiu ben shapneng mereka ti ka jong blai ko ong no izya kal nong bening kong bat pat kabaga pra ko ong ba tongin ya wan man ya sat nya lam dai te kabut habangi duai ni habanya duai lang baru jisu kabut ngim long shopen marway ni la long angut amen balada dan sabat kiangal kamala plus kabut ngim dan shura marway hre marway te kabut ngim julong bani duai ni hap bani kutlang baru terajo ni bani duai terajo wan bani kutlang bani ban duai kumta ngasih duai amen then right haba menchua hapor bangadang long ngahoy ni lalong Kristen baru kai hire balalong Kristen basi siapa dang dentang barwai asna nga duai tang barwai henry benta pi pasal baru si ni syakri lang lain natang gitu gibala mi na ye dang don ni angot kiba kimpada syakri baha ni ya duai nak benta pin ya duai lem na benta joki bat ngadon kejinget mau boleh sakta itu nama ngam selai re hise mangalai ti ha boleh ngalong jai baik nama boleh ngalabu hakti jong trai kabasa unle hi mau kamang junga ngalade banle amen nomor kata ngimte bangin ong ba la sementa pi don reu dah
hiền thì là quan ở đây nhà pelong jing duai no te kim tre pi duai marway lada pi pro ma PM ko kading kepada na PM kan sapa udah situ baru kan bah ko sini sawan mani join lang ko balau hayin jongi mensia marway ubele ujit inga bangan pelong bangan pet ya ketua ministry marway ya lam pres hi long charman hi akti ubele hi harai mentapat kibai renang tu haji lai baru kilai syakri lut amen harai mensua tang marway tengok balada ubele jubab ya kabang adwai hakado tang marway kemut kayen jonga kadam long hi kumte bat kawai ke cing duai ke jonga kadam kiu hi habdeng harai habang jisu dan ringkat bani compare lada kitre bani duai lang harai pi haban ruai bat pi haban kot be man kesni man hago kesni kin satre kita kan kita kristan kibala pentemai bat kita kan kiban mat yung senam ubala kurku man law senam amen kau ni ai ngoi kat tin ke chok le raj naman law Raya ayu ini kapuan ini cuma zaman ini kesini sukses kalau cuma ini jadi kembali kerja kembali berdiri ayu ini lupa ya ayu ini kalau lagi bersobat nanti kesini ke jomi ayu ini ke jomi kemana ayu yang pomlah berbesar ini jomi saya jaga sebelum sini dah tahu cuma ini penselai ini ayu bol ini penselai bol kesan bol ini zaman ini ya lagi ini ada deh kamu sesuai raya ini semua itu ya aku bukan lagi jiwa ini oh hallelujah Lord raya ini oh rabasyan raya ini